Kathem ri Bhoi, kabalong ru ka jaka rung jaka mi shapo ka jala mi khalia, but kalong ru ka wei ni ki jaka ba ki buriu ki ba, na ki wei ki jala, ki jele ban pinyar, ya la ka khayi pateng, lingba ka dong ri Bhoi. Kabala penlong pat yaki manchuan buhai kelam kanu kanu ka jingtep jangka KHATC lani ka tanat trade jangka district council. Day halor ka niye bana kaliang ka hinyo trap youth council, Ribhoi district, hapo ka jingalam u president ka district, uba Hercules shooting kilapan pawi ka jing sokia halor ka jing sata jing kibrio banabar kibawan ban kamai spa apo Ribhoi district kum hakithan bernihan nongpo umsning bar hikiweru gibenta jang ka Ribhoi Henry kibala yad lat yaki kendon jang ka district council but kibala shuwan kamai wan sengkam khalam ki kot kisla kiban penshisha bakini kibrio kila ban khayi pateng hakani ka district Namarkania ke HYC Ribhoi mentagas ngi ka khatsan terik ujemang kala lej banya kendu ya UCM jangka district council bat kila bu sendan daga jing tho akhmat jong u bana kaliang kibadai khmi kidei ban penlong ya ki jing Khynra ya ki trading license hasil enter ka tham Ribhoi khanang be ki brio kiba wan na ki wei pat ki jilla kin om yo lemon bat kamai bi an banya khayi pateng khalam ka jing bet na po ka district council ka seng kala ai ka jing ya ro ka district council kumbala yu i ha ki sngi bala dam ba kala penlong ya ka jing Khynra ya ki trading license ha Shillong bat na kaliang jong CEM ru ula kular manle kat kum bala karpat aka seng nakaliang dugi ka yung traffic council mentaga sni ila wani kendu ya CEM jangka council halor ka jingkenrei jong kibar jela kiba kai pateng lemda bot kendon ya ki kendon ki balabu data isi konsil kibala kai bi an hamne hapo temri bojuni nandu nanti napo kana parang ta ki nompo area nanta ki using area ba hau ki bubun benta hapo ki temri bojuni te kumbangi la sakhi nagalia jo kaseng hi ke jingkenrei jong ini ki non tribal ki ban kai hapo temri bojuni kala jelai nagiwe gisi shagiwe gisi tede hello miga nuri mungi kum kasang ni sukya ilawan kendu ya CM jangka district ban kerpat ii ba indet shakite ki jaka ban in Khynra ya ki driving lesson jang ki barcela ki bala shukai be an te nagaliang jang ni kum kasang ni kumbai la usngo na CM ban dorong chingi ba ai ilam paru chingi kum kasang ba nalade sa hiar ban Khynra habede bagi tradisi jing barcela ko kadikatan kamre boy chingi